nailong kumtu clown hasarkas ubash pen thap khti ya kibreo shu pen kemen ya kibreo shu pen khi shnong shu pen kulmar shnong habakut dan so ba bah UMDC ke seorang kam konstituensi uba penyat sing siem uba deru UCEM ke KHDC ula kentok dak apa keno unong yalam ke VVP uba Arden Embassymot ude bomdan ke jingkit kli bat ubom tip ya ke nongrim bat kidau ba penjalan ke election MDC kene ke jing kentok uba penyat kadai halor bu unong yalam ke VVP uba Arden ula keren ke jing yalang patba dak ba ong bagi MDC ke basyong mentah district council kidai kum kidawai ki balakut por na expiry date ki balakut kasamoy trikam bala syuthong jubor hakban penjalan ki election MDC na ke jingpia iki constituency uba penyat habakran ciklar pathai kubor menta kasngi ula kop sarong daga baong bakidei ki MDC expiry date Henry ki dangla ki MDC expiry date ki batrekam ki badangshna bat thawan hapo district council bat dagba persyang menteri daga benta ke jingpha ki patba ban yutu MLA MDC ubom sngutu ya kabor ke ikhtiar jongu takba ino kam sitengpor uba penyat ula kentu yu nong yalam ke VVP dakba ong nailong kumu clown hak circus uba syupen thap kti pensyong shit ikipat ba syu uba penyat ula keno bu nong yalam ke VVP udai uba semat ban pensyong shit patba bat uba kemen ban penkhi snong bat penklumar snong ngam don ni ban kentho yaki nong elam bom don jing kle dan yaki MLA bom don jing kle pi kajing penjalan por yaka samoy trekam jongka KHDC bat JHDC kadon la kanong rem kata kanong rem nadu meningkong kalong banwan ra kajing bit jingbiang hakabide kajing bunpat lene ki area ki jaka habide kini ki constituency ki bala don lupa arpu kandai teli namar bakadon ke jing ut jing nam namar bakadon ke jing ya pensngo naki babun ki jaka naki shnong te kadai ka kamram jongi ki badan haga pempat ya ulakam sensyar ban sengap kita hadin bangila sengap la constitute ya ka delimitation committee but ka delimitation committee kala ya keleng sodong jongi ni jaka balaka kala ai ka report but kum ki MDC baro kum ki executive committee ngila terwai kan ka report mat ka yeng Henry namar bampat don ka jingbit jingbiang le sidang don jingduna la pha no sya ka select committee hadin kata ka select committee tang hadin bala dep ban IT na ka yeng hi jong ka council hapo shibenai kala pendep ya ka exercise ka jong ka ban penbet renti hoi kajing penbet nginem la ban ong ban biang sispa na sispa menjula hi Henry le si ka babon kala biang te namar takadaw la place lawan ra po ka house dangshen ha ka special session but nakayeng hi ngila menjuri kani te kata di ka way kanong rim ka bala penjalan ni kanika election kanika samoy trekam jong ka KHDC JHDC Henry benai but menta unailar kan kut santarik ka samoy trekam jungi kabumut lasis ngi te nakaliang jungi la dep lut hikam but ngiru ni lapan kre ek election ten ringi sutu election kamdei ha ka benta jungi bangin penlong dalade ya lade Henry ngi sutu election ka ha be ha ka DCA department ha ka state government ban penlong ek election jungi district council apo Meghalaya te ka rule ka sya ba extend lenin penjalan biang ka samoy trekam lada don kadaw te kat kum ka jingi I hi jonga shimet dan kum CM jong KHDC kadaw bahap ban penjalan biang ka samoy trekam kalong ban penkre ya ka election process mentah hap penbiang hap notify ya ki electoral roll hap le ka summary hap le ka revision hap le nadong syadong habide ki electoral roll namar ka district council election ka hipher na ka MLA election himla ban shim ya ka electoral roll jong ka MLA le ni ka MP haman ki constituency te namar takadaw kadon ka election process ka ban shimpor but om tang kata lese ban penbit penbiang siki babun ki ba lese ba ka state government ka songthu bakani ka jing penjalan samenta ka dei namta ban penkre election
tengi ngi la long ki blak re ngi lai lum meeting baro ki MDC la pentip kata but shen the singing up ka rai jong sarkar anu kan permina election te habai dei pat ba ka jingken no jong president jong ka VPP ba ngi ki MDC ngi dei ki ta ki expiry MDC ne don ru bala penunkam na ki la longkum kita ki dawai expiry ma ngang ong dangla mengi ki MDC expiry ki bedang terekam ki bedang snaan ki bedang thawaan bat ki bedang persyang bentrei hadis council nam tajing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bam suthu ekabor ki ikhtiar la jong shitang samai ru resign nakakam te kajingkeli pai ba dikata dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama kajing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong kajing du nong ka bakrau ya ka council election by election happen penlut kumbalai kelur duna lenetam ka pisa jong ka council but kani kajing penlut kabam de jing syaban penlut nam ta election hendrei namar ba kim dan jingkit khlie nama kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign matla klem datim klem dadan ke jing suthu ka bajanai bat kala penong ke jing du nong ka bakrau te ka jing don jongi menta ban penjalan samoi terekam ru nganga so ba de halor ka nongrim te ngim so ye hi kata henry ke ka kamram bala ben shet hangi ban trei ngin trei la ka kam te nganga skwa ban ong kumne ben kentho kala ya ka jing kran jong president jong ka VPP ba nai long kum tu clown circus bosh pen thap khti ye kibreo shu pen kemen ye kibreo shu pen khi shnong shu pen kulmar shnong habakut dan so ba bah de ki pai ba ken sakali menta uso ayu ba kini ki MLA jong VPP kilawan ra constituency but kila no sinyang ya ka jai brio jungi uso hi jong ki de tang ka jing pen kulmar shnong bat ka jing pen pher jai ben rio ka jing wan ra ka jing isi para brio menta hadu ba mlong shu bane kran gibreu la shu isi ikinong ilam niam la isi yaki nong ilam shnong la isi economic khman kabam pat juja ha ka history jong ka jai ben rio khasi ki jongi but katu ka jing hikai haki balang kristan banya e para brio bani e shi jat shi khom shi shnong shi thao kala du no mas nuan ka VPP menta kala du no kibriu sedang banya kentho kumni kumtai kabam pat juja hari khasi te bishar la di mapi ki pai ba ke e kabaki ki la le am ta jungi te nganga nginem sngap te ki longkum ki clown hapo circus ben pen sum bahai ki breu ben ya pen ha kulmar ki shnong habakut mundani ai te ngi te ngim dei kum kita ngi dei ki nom khmat badan jik kli ngin trail ka kam ta di ka juba